nadu kipor kalung khana jongi tang suong bala poi kipor election kamot kat nu kajing social ship bat temen bat kalung bat kenthai bat shenrang kamot bala lek yamare bat khamtam hakisngi theput kalong ba ngiyo I hadu kitemen kikro hadu bomno asu ban ya tru kijulet ban aya kivot Henry kat banang mi kisni kajuk kalanang kala ngilanang yo sngo ba onda kilanyo ya kivot kiju pentip ba kinong thap vot kilong kata-kata kibaja kilong kata-kata tika ai ki penlong ya kata ka jingja jong kinong thap vot tinga wan hang ne manta ban pensyai an mi shakhmat bet na ka banta ka jing kodor jong ka vot bangan ai ka jing pensyai ya baro ki basngap ya kani ka jing kran jong ha tika jing kodor jong ka vot kalong ba iwei pe iwei nangi ibala kenjo e karta bakhat prasnem ni don benta ha ka bangin jet ya kita kinong mi khmat ba kita kinong mi khmat kinwan ra karoi kapar ha ki constituency jongi tibat nakaliang jong ka sarkar pat onda kilapoi ha kita ki kadan jong kita ki syuki minister kita ki syuki ba pher kamot kidle saka kamram ka jongki bakin ai ka babaha na ka banta jong kita kinong song snong kibalon penno senyang da kita ki syempre akti tikat nu kalong ka bastanat ba ngi kipat ba bat ka sarkar ni jadon bentalang tibat kadai kata ka bangwan ra mentahang ni bangan pensyulur ngan pensyai ya ka jing kodor ka vot bat bahadu mentaru ngisyu asngo baki ong bangim dan kam ngim dan kani ngim dan katai ngila dan ki sibun kijing ru ki ong ngene awat sei kata sarkar ngene awat sei uta ngim juku ayo ki ong kuta kata be kadi kabanga ngaju pensyulur ki namar ngatip ba sarkar ke jule bah nadu ki por ba mensyua yang ngaru bat ki wei ru kunju Itang sulay ruway hangtay hado darsyan hangtay ha on dia radio ru hang apsngi lai sngi ngilayo kapisa kat ba yakiskim nilay te kat no ka sarkar kalale baha na banta jom ni hinong song snong ban nila juyo hado kiskim ki babunjat niyo ki subsidy niyo kita ki bayadai kat kum ka kamram jong kinong mi khmat ti Henry kinong siyang sinong pat kibabuan hi kim so thu ki ong ngani wat siya ay uta siya ay uni thu siya ay ngi kamot kata kadai kabangay asngo pat ba baki kran ya kata dengan pensyai hang ni ba kasarkaru kajuda bu kerpang ya kijaka ban ai vote kamot ba kajubu ru halala ki department nakabanta kita kikam kijam kibayadai bat kinong song ba kasarkar kaju mang kabaha nakabanta jong way po way nang song Tikiday tang kata kabangwan ra hang ni ya kata kajing syai ya kajing kodor kavod ba baro iway piway nangi ni don ya kahop bangin jo la kabaha la jong na kasarkar baki ong ngimju ko ayo Tikam day kumta kamot bagi nong mi khmat jongiru ki khmi lanti yangi bangin aya kavod kamot mangiru ngi khmi lanti na ki nong mi khmat jongiru bakin pet yaki ki jing dan kam ki jongi ti tangkaway pat kabang akwa banon ra pat yak ka jing kala susu kabang asyam pat mga kalongba ha kita kipor ba mensua kiba ha kapor kiway ki sarkar ni juyo kita kijing yarap kita kibaha jongi na ka sarkar judan kata kajing thau siliang jing no siliang ban ong baya kitemen mangsu ti men ha kani ngalalet ya kawai na ki training kabadai na banta ki khana samla tang banga pa deng abajubu ya ka training center ngadai bangan pha ai ki khana samla tang ba ka juk kala ka bakabun ka jalla jongi ki jing jelle ki jing sniu te nga hapan shim ka jing kit khle ba shuwa bangan pha ya ki khana ki jonga ngadai bangan datip ba kalong ka basangan na bangan ra ya ki samla
siya kinu ki training ibat hangta kila syam ba kasorkar kala penbiang kija kasa kija kajingbam kabam kadi bat kalet kawan hawai kala penbiang sisya kasorkar tang ba kadai na ba ngimyo asu ya kata ka quality haka education jani kamot ba nilapit dot habaro kilyang bat kasorkaru kam yo asu bakan ay kita ki jing syakri kipat ba hakarukom kabayarin kat kum kajuk bat kat kum kamaryang ba ondang apoy hakata kajaka training kiong ba kani kajaka kalong kabala amang yapi kabanesa abet haju bat kanthai bat senrang te kamlong kataru yang tapat bat ki kumbaru ki ai ban kum hakari jongi kabakhariat kabangi ngiju im hakane ka jalla jongi kabakhariat kabangi jukup dakinap rajai dadang ilai chagithe ti kithan nang pandong barkhat ki ju wan ki tu ki delicate kabaki long ki tinga sang ki ba pher ki ju pen biang ki nap jan ki sa ai ki blanket na lor henry kat ha kata kading khariat man ka new January arphun new tarik ki ai de kumbor ba syukup kitu ki daju ba syukalannya surong bat itu ba ki jukup kitu ki kharbang lak betang suan poiwir ki syukup tamo khli tingi kup kum kita ti hadu bangila ya khariat bang asymiat denang tapat bat nang tapat ka bamru da ki muslim musla ki ba kum ki jingbam ki ba syadakar ki ba dei kat kum ka standard karukom im ki khasi jongi lani karukom im kat kum kamaryang ka jongi namar bangi di bantip kat kum kamaryang ka jongi ngim jubam masalah hakari ka jongi di tang bangi le syadakar bangi di bahaya ka ba ngitip kat kum kamaryang bangin yo ki jingbam ki ba khut bangin yo ka kahya di nang ta bangi tang supoy yang taru mut ngila akurak po baro di kata kalong batang katapan ladangawan ra ya kata ka complain kiong baya kitemen o melam syu di tang kawai kabangan pensyai hang ni balada piong ba kitemen on melam syu di kata kamut lada kabut ngim dei syu ban ai tingi dung nginum kami lenti Henry nakaway katam syakaway katam nakaway ka election MP saka MLA saka MDC ngiyay elect kum ta lai sin takamot tang bangila temen ngim don hok syu ban ti kata nga kwa banwan ra ka jing pen song thu ngam sim kran ben nga hapan pensyai ba kinum kran to met yanu namar ba kani kata ya baro kinong song tang ba ki kran tang yanga namar nga dan kejengket kli na kabanta ki jaj benriu ki jongi na kabanta ki khun samla ka jong ki jaj benriu jongi nak takadaw masawan mi hakane karansan ban pensyai yakini ki baro nang bakinong song kintip ban khengkor ban ay ka vote jongki bat bakin burom ya kita kinong mi khamat te kublai shibun ya baro basngap ya kane ka kubuar